Ki nong tre master role na keleng gejala hakalai terik nai wing, kelai kendu yau Labour Commissioner u Jagdish Chenani banya keren halor ki mat basak teng ki bayadai bekajing siu ya ka floor rate area, kabada du ubenai risau arja arpulai, hadu ubenai nopra arja arpsau, berkajing pentre kam ya ka variable dearness allowance VDA. Habakren Shakilat patai kebor hadin kate kejingalang, u President ka All Giantia Master Role Workers and Labour Union ubak ke parian, ula ong bakum ka kinhuan kala khot pelong ya general meeting hakanihi kasni, hakabala wane shibenta da barok ki dukhan. Ula penteb baka sorkaru kala khot ya kreniki halor ki mat ki bayadei bat ki jingsiu ki badang sateng. Ubak pariat ula penteb baka sorkar kala kentat ya kena jing dawa jong keseng da kabak dau baki dor ki mur jong ki mar ki mata bakongsan kila hiar dor lut na mar ka jing penhiari ke goods and services tax GST. Kumta da kabak pensyong nongrim halor kani katanat labor kala kedau balada pentre kami ka VDA bala penkela kabay nong jong nong tre master role kala benang hiar syusyu. Haba jubab halor kani kaseng ki nong tre master role kala kintu ya Labour Commissioner ba un ai da kajing tho hakabaya day bat kani bat kala ong ru ba marya yo i kajing tho kaseng kan sakhot lot i nong tre master role na keleng gejala hashlong bat ban shim ya karai ka babun. Liang gajongi ki All Giantia Master Workers Labour Union adin ba ngila khat ka jingelang yang barok ki master tiki menne tagasngi la ban na boy na nang stain na bara tingila one kan government ro ka khat yangi ban yakaran na marba halor gane ka benta ka ansi be ka floret ki area kabre ban trekam na dok strict October ajar pulai hado khat la koi December ajar sa teba ka wai pat ka jing se ba de VDA ka ban trekam jing strict October halor kini hadin bagila ya keren baru commissioner jaga finance te kawan ka jing tha bangi ha bani kendo ka government lang ba le commissioner te kane ki pensai ngi menta ba hajinga dai ba ka floret ka baju te kam manchua haro ka kot ka strict October ajar khatra umenta usnam nagaliang ka government ka ong ba kanam bantrai kam shu ya kan ka floret ka badai bantrai kam naga 1 October ajar apulai hado neu December ajar sa kadau baki ang makam bantrai kam shu ka long tangane ba kam dai ban long mandatory bakin penkeu ne ban ribai sia kanika floret kalong gane halong kada waipat kadau kalong ba ka VDA da bar ki ban ribai penkeu katkum ka mar kador ki marbam jinga dai bat ki nongsngi ki masterol taki besi akan ni ke VDA ki ong bakam ke dor jong ki marbam hayewan katkum ki yo ka jubam na liang jong ka district ka state statistic hajing dai marbam ki ong ba ki marbam ka dor jong ka marbam ke lahir hayewan te nagata kada ki calculation jong ka government langba ka labor kilap ba lada ki pendan kam pentrai kam ya ka VDA jong ka district October kumba jitrai menshua kan poi ba ka dor ka jingsiu ya ka mastrol kandang hier susu namar ki marbam kila hier dor naga daw ba ka GST ha ka babon ki marbam ka government kala pan hier te naga ta daw ha ka ne jong ka VDA jong ka strict October bat ka te ka floor rate ro kam amla chu ban tre kam mantaus na te ka ne ka te ka jing kran te halor ka ne naga lenga jong ngi la stick hi ban kran yo le ba commissioner ba government ka de ban ai ngi de ka jing tho namar ban kran na ka kten ngimla che ban snap ban gapwa ai no ka jing tho hadin ngi ayo e ka jing tho nang ta pat ngin se par khat ka ek sin jam te nakaleng jong le ba commissioner jing don ka jong join le ba commissioner kila ai ngi ka assurance ba hakani ka te ban wan ngin yo ka jing tho te nakaleng ka jong ngi la sim ga rai ba ngin sakhot ngin lum ya paro ki masterol ke badan hajala meghalaya hangne ashlo ban hangta ngin pule ya kata ka jing tho ba wan nakar labor department ba kan am save show ni kani ka floor rate ka ba trai kam kat kum minimum wages act 1948 ka dan ka jing tho yo le se hagisne ban wan ro kan am ban trai show nagata ka daw ngi on ai ka jing tho kata ka wai pat ka bangia keren ba manta ka de ka jingkul mar manta baro ginong tre mastrol khamtam ki te bera jankan igasnem san prasnem
nama de kalian state government kapa ong ke yatho ba ki batrat dab ar sanpras nem bi haban chong thai na nang tapan ngi na kalian ga jong ngi ku union ngi ong kumnong in chong thai san bo phra nama na kalian jong governor house nem arjar khat khandai kila panmi ga wai ka order ka approve governor bagi master role ke dai ban chong thai dai ban palat ikan represents nem nang tapat kawai pat mi ka jing tho ba na personal department jang sarkar jilla iong basan phra ban chong kawai pat ka order ka long ba na liang jang welfare board ka badan for labor department mani rai kan muli ba commissioner ba ki master role ki badan members ha ka welfare board ki anda ki dam rip house nem kin yo ka jing se pisa by bam tan tiki don lightly ki snem ba chong thai ki master role kawai rip house nem kin yo pisa by thai kawai pa ka state government gong sanbo phra kawai par governor ong rip house tanata kada halor ka ning ila ekram muli ba commissioner ai ngi ka ai ka bade ben chong ba tha ka jo ka porong ngi ka kalpat na kaliang jong u banyet ongi ba yaki officers jong ki head of department na bara na do ka forest pwd phe agriculture gini bara ba what am pen chong thai ki master role hak san pras na nama kan represents nem lo dan ba approve na governor andang iyo ka jing sai halor kan ni nang ta sapen chong thai ya ki master role hakata ka snem ho ai te kata ka dai ka jinga keren ga jongi na lorang ta bang gidang resro menta jinga dai badan kan ki department agriculture weaving ban handloom kine ki dan ki master role ki ba ai ba mia ki khniang india ma ki ai khniang giri ki ski ban he isla bas ngau si ba menta habaro ka jalna kini ka agriculture weaving and handloom kim yo ya ka pisa ka bai nong jong ki menta la kan jo yo new banai te nakatakan lor kan ning ila ekren ro ba ngimban seban kan labor commissioner namal ma ka tugas ngi we kan do ba commissioner secretary finance dr vijay ila reso ikane namar tangane ke department ga ba ai ki yo I ba government meghalaya ka panslur ban tha ni jan pan mi re kiksai ban yo ka randia kan ni katai eresel nrai ba lai pat kinong trai master role ki ba pan he ki deng ban yo tu slabriat nrai kini pat ki myo jing seo nrai kita ki khneng hara ai pisa ba kin yo ba khna mi khne ta halor kan ning isngo si ba kani ka ban jia pa agriculture ka jia mana usnam kada ba ki ombam don fan nagliang agriculture wing ong kam don fan tengi akaran sha ki jisa ka finance department kala issue ka order ba submit ki list jong ki master role ki badan po ka department ka streng kan no ka jing se khnang ba ka finance ba government kan ai bisa man another one slide banai tena kata kata kin yo man lo banai nama ke master ke dai ki try jong kan ka kam bat ki ba try is kumbalong po ka agriculture ta ngiga roughly kan dan po meghalaya kini po he po sauspa ne po sanspa ngon kini baro ka jalla ka kata iklam pat yo jing seo ang iklam padiang bagam dan fan kadai ba ki officers ki klam bantrai kami ya ka order na ka finance te halor kan ni te ngi kran manne ek labor commissioner ro labor department ka department ban trai na batang nong trai bala ndai tangi masteron ki trai na ban baro nong trai bala jalla I know ka way ka order ki way ki ba dai hok ki ban pan trai kam na dok shuti ban yo khon na mar ki master kim yo shuti manta I know ka ta ai ki shuti ba ke biyon yo mat kan dan ka service rule na manta jong ki masteron nang ta kan long streamline ya ka system jong ki mastrol na mar kilabon po do sa 1000 ngot thrai po jala megalia baro kalaban po ai no gi tingin sa ai de ka written complaint ba dai ban pensita mi ke officers kibala ben nere to mat kum kene ka jing trai ya ki master of agriculture pat kum joro ki dan po PhD ro ki ba hado manta itrai masterol tamba ka jing mantoy na ka sarkar he jing dai bar ka welfare board ka ba ki dan hok ki masterol PHE man long the khot ban yo I khat sao to the scheme kawai ni kita ba ki masterol ki balong the khot ang PHE kin sa yo ya ka by school ka government kan si by school sisin jisna ta kiniro ngila ya karan menta ka swi ta ka bakong san menta na ka liang ga jongi ngin sa khot ya ka jingi ka do lang jong baro ki masterol kang ga jalla kala ban long ha ni ka tiyo ba khaddo jong ni banai november hangta kan syau tho ka ai ka senjam ka jongi lada ngi haban pha ngin ajing tho shagai kur megalia bakan pen interpret ya kan ni minimum wages act ne ngi haban pressure ya ga government
aba phisaj yang i man lo snem arsin jisnem pan keu ka bai nong mentau snem pan kumno pin tangga tai ku ye isiu ho ni kali kadau tangga nehi bakador jong kimar bam hayo hat menta kila akhir do katkum ka data bagi collect na ka statistic ka kata ka CPI consumer index tahlor kan ni ki ang ladaki pan ki issue notification kan kata kalai ke mastrol na markador jong kimar bam kala akhir kanong jong kir kala banhir kabainong kata daw ki ang ngimpat pentreka hado mentang ngin empat ngin pediang anda ngiyo ya ka jingtho na ka government ni ai potang kan ni kata yo telekom no next week ada ban ai ka jingtho masin yo ka jingtho ngin lom ya baro ka mastrol kala ban long kan kala last week jong banai november kata ka meeting ka jong ngi kan salong hingin happen bukhot hi namar ki imkwa sho bagi mastrol kin dai ki breu ki ba kulma ha ka perkhat namar ka jing seo ka baret sagani ka jing long jong government ro ka kor ka jong ka busupan kulma arba pan wanra ba hasura kumni tengim kwa tengin khat be ka jing